Shubor nakashlem jong unongsan hima. Ka Presbyterian Church of Wales, United Kingdom, kabade kabalang kami haduk menta. Kadang ai jeng kershan ne kakasi Jaintia Presbyterian Assembly, namar bakadang don benta, ban no jeng yarap bantay biang ya kamala kabadang shupen kha hapalau jong ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital Shillong, kabadon hajayaw. Kani ka jing yai kershan ka Presbyterian Church of Wales, ya kani ka hospital, kadai ka jing penpau u pastor ke lalu u badai u secretary ka organizing secretary, jong ka hospital ha ka jing don lang u temen basan KK Mawa u administrative officer u Dr. Banhiam Karngi. Habaya kran berki kato kani kinong thok kubor ha office trekam jong ka Robert Hospital. U pastor ke lalu ulayat ho banado usnem arajar apuar. Kajing penkre bantai biang yaki kamra kelas dang ban beteng hadu menta ban penne pensa aki matli jong ki missionary ki balawan seng harilum khasi bajentia. Ulai thu bakat kum ka detail project report lamang penlut hadu sanpulai klur tingka nak benta ka G+5 hinrei menta ka jing yo jing bit naka muda tang ya ka G+2 kaba ka jinglut kalong lai pulai klur tingka kabala kershan pisa naka Presbyterian Church na Wales ka office menteri rangba ka jela ka jingno senyang ki para banget bat ka jingyo lumpisa naka organizing committee kaba jupan long ya ka jingla kai football man usnem ula pentip bamenta usnem ka charity football kan penlong ha ka arpun retrek mentau banai ha ka por arbaje no phaisni hamadan SSA polo ha ka baki pastor ka KGP assembly kinya khun persha ya ki dikhot ka Shillong Sports Association ha ka jingalam uba bante dor lingdo ubade UMLA kumban chupen kenmau ya ka Robert Hospital kabadan hajayaw laseng house nem shiajar kandai spa arpuar ha ka arpu santrek ubanai leber daki missionary na Wales kabadeiru ka jaka sumar kaban ningkong ha kani kathanj te lamingi ni wan hangni naka Dr. H.G. Roberts Hospital Shillong ngidan hangni mangai Reverend K. Lalu ibalong secretary jong ka organizing committee nang ta ngidan hangni itemen besan KK Mawa ibadai AO Jongi jong ka hospital at kumcuri Dr. Banhiam ibadai Dr. Jongi ka hospital tingiwan hangni akhwat jong ki prabanget ki padba bat kirio shimet ki baju kershan ki baju dam katlang bat ka hospital banyak tu kendiat kesai hapreng jong bat banbor ka jingkarpat ba kani ka Dr. H.G. Roberts Hospital kala doni ka jingtemu nado usnam arhajar arpuar ban tei ya ka annex building ka ban penne pensa iki mati jong ki missionary ba nitip ba kani ka hospital ka dei ka jingai jong ki missionary be ki jongi ti kumtangi kwa ban penne pensa ba penne pensandro ya kani ka mati ka ba ki missionary ki laai kumta ngiladon ya kani ka jingtai ya ka annex building hakane annex building ngidon ya ki OPDs ngin sadon ya ki dialysis ngindon ya ki pharmacies ki radiology ki private rooms ngindon ru ya ki bai pat ki jinkam ki babon ki jinet ki jinat ki bangimla aban batailot hangi to habe dei bat ka DPR jong kani ka Dr. H.G. Roberts Hospital annex building ngila don ya ka DPR ka ba sanpulai crore na ka benta ka periods ka ba sansnem katkum ka G+5 ti Henry menta na ka benta ka jingya jong ka kam ngila don ya ka permission ka bangiyo na muda ha ka DPR ka ba maximum lifelike crore menta lifelike crore badi kani katkum ka DPR G+2 di mata ngila sedangi kani ka kam lengba ka jingyo ya ki donation badi ki jingkershan na ka Presbyterian Church of Wales nang tangiyo ro na ka fund jong i Chief Minister Special Development Fund lengba Chief Minister badan burom jongi Sri Konrad Sangma nang tangila yo ro ya ka jingres fund lengba ka organizing committee haga jingyalam jong kani ka committee ka bangia dan kumni bat kiwe de kitkot bat ngila yo ru ki donation lang bagi appeals bat ki collection sheet bat ki donors card ke bangila pun poi sya ki parabengit bat ki paitba bat kila yarap yang ikat ka baki yala lang ba kani kala ni wan khmat jong pi ki paitba ki be
bat ki para banget ki jongi ban kerpat ya pi ban ya peteng ya ka jingi senyang syakani ka hospital ya ka bangin pelong ya ka charity football match ha ka ar penriu terik ha ka por ar baje no phai singi tongin pelong hang tei ha pulu SSA first ground ti hang tei ha pulu de nang ta pat ngin pelong ya kani ka football or charity football match happening ki pastors jong ka KGP assembly jongi but happening jong ka Shillong Sports Association haga jingi pembait haga jingi lam jong iba bantaidor lingdo ibadai amali ibadai ru i advisor ya ka sarkar Meghalaya but dai lang ba ka jing pembait bat ka jingi alam jongi ngila ban pembait ya kani ka match hagatay kasngi. Yakini ki match ngi la pelong hagi por ki bala depru. Ngi la pelong ha maulai, ngi la pelong ha klirchi. Oh sorry ha kliriat. Nomor banong ngi la pelong ha kenshi, ngi la de pelong ru ha smith. But menta kani ka match ka bangin sepelong ka dei ka sin ka basan. Te kumtang ngi kerpat iki ba bangin sa airu ya ka live stream jong kani ka jing penlekai ting kerpat ru ikipai ba bapin sobha ban ya ptengi ki sniang ki jongpi syakane ka hospital lang ba ki lenti lang ba ki bor balang lang ba ki units ka bangi ngila thung baru pila banwan ru direct syakane ka hospital but ru pila ban ai lang ba ki bank account jong ka hospital ka bangi ngin sa flash baru ngi chai yai pentip tikini ki jing kerpat ki jongi na ka banta ki jongpi bagani ka hospital jongpi ki pai ba ke hospital jong pigi para bangai bapin skobahapan peteng bandang yai senyang bandang yarap kenang bakan long ke jing yarap ban pendet ya kani ka jingtei ke jongi ya kani ka Dr. H.G. Roberts Hospital Annex Building kabadai ka mati jong ki missionary bat ngikwa ban he pensan ya kani ka hospital